kubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Commissioner of Food Safety jong ke Sarkar Jilla ke Kong Rosita M Kurba habaya keren merkilat pathai khubor ke khat ar tarik ujuleu kala ong. Baka Sarkar kan sa shim yik senjam ban pet benya ha ka banyada haswa ban ailat yiki nongdi dok kha ban di yiki dok kha ki bawan ra na bar ke Jilla. Kumban syupen kin mau baka Sarkar kala penmi ya ke hukum ban khang di yiki dok kha ki bawan ra na bar ke Jilla ke ban ne hadu khat san sngi. Shushu nagaliang ke Commissioner of Food Safety kala ong baka da bo penmi yagani ke hukum kadai halor ke jingtip bala yo bala inject dawai formalin yiki dok kha ki bawan ra na bar ke Jilla ke bala aru ban bo jingma yiki pat ba ki babam dok kha kala ong ru ba shisin bala weng no yaki jingkhang ban de dok kha hadin bala kot ke khatsan sngi ka tanat trai kam ke badai pet kan penlong yiki jingtes yiki dok kha ki bawan ra nabar man la ka sngi ban penti kena bagi dok kha ki long ki ba biang ban bam de ki pat ba ka kong kurba kala pentip ru baka Sarkar ka sngokhia ha ka bayade bat ki jaj dok kha rohu ha ka babun ki pat ba ki smart ban bam yiki ni ki dok kha bat kumbala tim ba yegi ni ki dok kha lawan ra ni ki benta ba pher jong kari India bat an bot din bin pa bin hadin bala weng ye ka hukum khang di dok kha kadai shisha kata ba ngidin kesutu dikting na janglo hape de begini ki dok kha ni shem ba New York ki pergi kubor nak keleng mo na ki inde tang na state la jong klem stang na ni sedang na ki wei bat ki state ha kari jumi kari India but ham tu hagi kot kubor ni la yo iba ki don kata ka formalin ha ki dok kha la detect ti kala khang la ban sho ha assam de bi mau di hadiah nang tu ki officers jangan baru bagi state kila shim ki sample kila pick up ki sample from nabarok bagi state but kila wan rasana but hadiah kata lagi sapa atli ki bangla dia play a testing laibo tali nagi ide berang kita formalin ke formalin ke de ke preservative ne ke dawai ke ba penne ya kanu kamar mo ba penan kam ban penne ban kanu puat te lapenan kami yang kata formalin bat nilalap halai ko tadi kita dok ha bat hadian kata nomor bang nisu tu ba kadai ka kayak ke im jong kinong bam ne kini jima te nilapen mi akan notification ha ka pratri Jun nang ba ngim up hadu bendadap baru kai ki report hadu bendadap kita sebatli dok ha ni don ni claim up ya kata mari yo ahi ke jingte ni pen ban no ya kan ni kata kalau ke precautionary ne ke kalat ban tela kam banung di show ya kan kedok ha nila ne ya kata ka pratrik ban nila ai port khat sans ni te hadian ka khat sans ni lada ni live group lada de ha ka yo na magini kedok ha hadian pati wan na kanu no maka state kinda poi ka state jami ti poi bej ha po klio mo ti bawan hang ni ha so jami lekin lawan hang ni klio di black pack baru tha inda kilawan raru ke certificate ka ba lingo long kadan ki certificate haki bala ben i bamdan e ka kata permanent kai ginda kalayat kata ka dok ha de kan la nak sigi wholesale sigi nong di ki nong di haki yo ki han tingin nak collect naki ye kita dok ha ngilap ko kadan kum ta te na ta ka daw ha e ban ong kang ka gibu ya kata kadawai dan ha iki ay kata kadawai ngimpla ban establishment ta dan isulap bet baka kadan kata ka jumpenan kami kan kadawai ban benne ya kata ka domen te kata hi bangi long concern ban ni kerpat ya gitu ki association do bakin snotho ba ni soto ba ki kido e kamai kaji ban re ka kham kodo ba de ka man sembreu ban ya ka ba im ka to ka ni bagin nyo ja dan tak ada kiri kismu tu hi but haduk mata kasih kelam dan kanu kan no nakaliang jangki bagian lebean bagian dia lah dia kata dok ha ka bangila kham lalu orang ini hadin ka khat sansni ngin sa let hang to pleo bo bagi play ki dok ha ki boy ngin sa check dia tila da ki don kata ka bi bo mo tingin nampak syak mandi mai dok kari warna bagi jom solusi ko di sini ke duty dan ai sugila ba dan lain kata ngan hak klinik doktor papang lada kadang nak kanuan nak kalat ban test mo hiong te ngan klinik doktor
Haji Syam ban ong hi ba Haji Syam day lo ban bu dok formalin mo lan ban inject lan ban sunray dia ban ong ban penek ban sai ka dok kha Haji Syam lan day ba ngi padan kam be tang dau tha bat pak min bakan long be air tight ka jin packing tang kan ni Henry ba da Haji Syam kabu menor ngim nak tiap Henry Haji Syam kam day ban yu te nada bat ba la ong ban le da kawai ngam dan hi da kawai kan la kamut bang ngin depend be ha kata ba dok kha por ba kipat ka dei ban long pakka ba dau tha bat ba kan long air tight Jadi kira karo kita yang ke medical dan health department lomba performance kami dah orang itu waktu berani kerana ang life UML laga jangka 37% formaldehyde ro kalau nak sini kerja ni memberi the small amounts ro dalam tak mengikat selama dia jenuh kalau kalau ada ni bang kalau kesini kan lang na kamet te ko mabita bikin de carcinogenic formula de carcinogenic chemical te kan kata ya ki tu khot met meningkong na dia tibang kata kene ke digestive the gastrointestinal system kan kata rubi ke central nervous system and it gets absorbed to the blood and the cardiovascular system but komtam le de but ki jing betau ke jing bang cancer tayo we hindi kam ong patay ki babang wadi ki ni ki nong di ro kha ki bakta ki kan ro kha lo karam jing mai ki ikot ko occupational hazard hagaban ki te jing smile ki fumes mo ito ba la na try tayo juya yo ro jing smile jang pamale ni she yo indai sa ki kaman na ta ki fumes ki ro no ba ta tu la mbo ki jing ma la yo cancer jang ki sinuses jang nasopharynx to throat and the nose and the throat connecting pipe nangda bete ki la yo irritation of the skin nangda gadon ro ko jing la pa ki la yo pang myeloid leukemia nagadon jang ki ta ko jing ma ang tai baba and rewadi ki bete Nanti long ngitip hi mau bakadon kata tamba kakung ka jing mia tu jom kibrio te ka formalin pila ban at ha ka how ice pila ban chuwe ka dok ka tu how ice gudon formalin dani la ban chu inject tamba kidan hi ru ba ong ba pila ban chupen di ya ka dok ya ka formalin dan ka shelter jong ka dok ka ro so kibun ki jet ki balaban nama buka ka main intention jong ki bakinam kuat ya ka doa ka bakan poon ki kuat ban penne hele ban penne jubor ya ka doa ka ban nam poon kan sliu pedin deh la bamban kita ki rukam le jong ki mo kalau benda kilak ti di chon na po dukan dan ni la yo da la koi hi ka bha shibon ya ka phen sai di ki chon da u da ka benaga la ni da ka baking soda Hakata kino ki bagsi ang ki fungal infection dili ki yeast ki mold ki balaban dan how to jul balaban ta e pil la sha ki skin da pila shubam ro gun sin ki breathing thing shubam ro bam shet ro ne ka bhaban na lor ki side da ko side da vinegar dili ka baking soda ta pin ya shibon bhaban light ki fungal infection an biang ya ka ni ka yo do kha mo man banginam depend siya na ba nga try ka na simple sa katukan ni namar ba kumalong hi kaniga fisheries nga try kampat as lem than laban long ba siya introduce nga laban ong na mahakipor man siya hakipor banginang kana mangiro try PE baki judan pung tahakar pa jongaro handray ba hadir kanika aquaculture mission baka meet to tikilas dang ban meet ipung dan dalam mi pada kipung mentah kadang simpon kadang don kam yang ni bangin ba yakin nongrep jongi nama bakani ka kam tri dok kha ka laban long no ngin laban on no bakadai ka kam jogi nong wei kam den ka kam ka jongi traditional jongi bangin tri dok kha te mentah ka simpon yakin nongrep jongi mentah ban tri dok kha bat kum do ban bat ik dok kha bat hado mentah ka tasnem ro dan bon hi yakin nong tri dok kha jongi ba kim pat tip ro ban ong no ka contagion rang le ne kum no ban penroi ban penbon han reng nga sungu hi kini ginong rap do kha jongi menta ki las dang ban trai shitom ban nilai i ban ka production jong pung jongi ro ngi nampak la ro ban compare bat kiwe states namar ba ka wei ka temperature ka ta i ka growth rate jongi
jong ka jing het jong ki dok kha la ne ka jing ban pai ki dok kha sing table size fish wala kata do kumalong mentah ha ka jing ban ye ki import fish kumong ha ka jing ban jong ki ya ha den bala kham gum tu mentah ki nong rep ki jong yi bo pon hi mentah tang mentah ka si ro la bon ba ki ba phone yang ni bangin penyayau no ya ki dok kha jong ki handai ha bangi perkat pada wala kata kumbo oi pindung kong gesni hi ba kini kinong ri dok kha jong ni kinong rep dok kha kempat long no kita ki kai bla yo handai ro haden ba nagaliang ka jong ka office jong ni la persyang ban yarap yaki bar ka jing ka long ba kum hamanta hi la bon ki beneficiaries jong ni ba ko ni handai ba ha ka jing bon ka kum ba ona menta por slap ngim la ban penrengat ya ka bat ba tang ba kum ba ka besar ba ya tu pi at least pada menta ki do kha kelas dang ban pai ha yo kandang simpor hi yang ni sakato kan ni hado bangindang la ban penpoi bai tang ki do kha ki bana na po na ki local jungi handai ko malang menta system ai ku play ki nong rep do kha ba ki tracy tong at least mensuang ni la ban ong na ka culture ni long zero handai menta at least na ka culture ni la tang ban yo kumbala batay ikaw mukim ane yung ba hangi katnya hara kamjungi Commissionerate of Food Safety ka office ni kadi ban test man kasni tingi kalagi kini sample jong the local fish food mentang sir gilang kalagi so we kata ni seletes ko ba ang pi ba ngamla ban setting ya kador kata ngan that's one finding maybe and suggest but it should be control in ka market kadi man ka market control price control ni ka door ka bon jong kini kita kang ni kini ba ni tan ka supply tambah dok has not one of them ban detect iki. Next slide please. Kini ki juhur kom uni ladies finger lani bindi ngom ngiong lani uni spinach bat kiwi la ban adulterate iki lani ban airong yaki da kani ka baki khot yaka ka melakai green. Te kani ka melakai green. Next slide. Kani yang ai tu ka definition jong ka melakai la bani thu ye kani la da penhle e ka gi jor la ne gi so pila bani thu e ka namar ba ka long jengam ha ka rong jong ka tinri kani kam dei setia ka bala ban a ya ki jingba not permitted in food as a food dye kadi be tang na ka benta ban ai rong ya kini ki kenja sel ka kenja sni ba ki kenja kot ti kani ka toxicity jong kani ka wrong la ni kani ka melakai green ka nangjur la ni ka nang bone da ka bangi expose kat ba ka nang slam ko pot nang ta ka jingshit jingkriat ka temperature but kunju ru kat no la ban clear aka next slide please uni ubaki ubangi bam ba badan kenrei ba hayo ke ing bangi la ban le aye dalong bangi la ban shim da ini cotton ball ida ini ikan pat nata ban pedem uni lanita ay kanika liquid paraffin nata kershut ha uni bindi bat ha katin bat kershut ya uni bindi nata pede lada uni jingba ulong adulterated da kanika liquid I mean da ka ladies finger ulong adulterated kamut kan dot kanika rong ha ujong cotton kan kelarong sabet dot katuka rong jengam next slide please nanta watermelon mentari beset mojan baro ka yang ia bam yo ni watermelon ti dai ti la ban le no next slide pishimi do ju do cotton ball la ne kan phan nanta pede we yo tu kan phan wa tai e shu we bit kum to la ni prong ha pedeng jong ni watermelon da ka phia ai shakini ki ar liang la ne lai liang phia ya nanta we do kan phan ha pedeng Kalau ada uni ukan part ubed wrong, kata kamut kapen I, bayau ni watermelon la adulterated. Kamut umlong safe so ban bam pim de ban bam sadia. Tenang ta pede yo uni kan pendon kam lagi niki artificial coloring. Ti uni pede pide kumno, pinshim ya ki uni motor, pedem ya hakaklan, the dako I kumbasiteng kanta next slide. You can find in the next slide. The dako Tenang ta I siteng kanta
Lada dei ba la long adulterated da kani ka artificial coloring kemudian kan tu ko kan sa kalarong hantu kan kalarong jerngam kanya tu. Dan katu ka kan sa ai ko lele.